Te kane koi ke jing tip nak manta gitu ki balap perlu ki balapkan kala profesional dashboard ya ka profile Facebook ke jong pi nomor ba lada pi post ya ki text mo ki text ru ki don copyright issue mo ki don copyright ki text ru lada pi tho ya ki text hapo ki text post ki jong pi nang ta da ha ki dor ki bai pi post pi tho ki text pi tho ai yang tu mo te kemut kila ban yo copyright teng-teng mo te kemut pi dan kamal sumar bat kham tam lada pi tho da ka ten pharang mo lada pi tho da ka ten pharang kemut teng-teng ila ban yo copyright kala ban don issue hapo ka Facebook jong ni mar ba ka Facebook menta haden ma pi la pan kala professional dashboard kalau long strict ba ya ka profile ke jong pi te kemut ba baniada na ka copyright haki bayade bat ki text post la ne ki text be pi tho hagi post hagi dor ki jong pi kemut ba lada yele ban jit da yele ban penmi content dalade mo ban tho dalade lane mo kham tam lada pi tho da ten pharang kemut ba let's say kita ki content ki pi tho kemut kila ban don jing adai bat ki way bat ki text lane ki content ki bala penmi da ki way bat ha ki way pat ki social media takadau kala ban yo copyright te ngaong ye kenen mar ba ya lade ngala lap mo ka way ka text ke jonga ka way ka post ke jonga ka mga text nga tho ki text kemut ba ka yo copyright te ka profile ka don issue po ka profile takadau ngai thu mo ngai thu lang pi ba pi dei ban sumar kham tam la da pi tho da ka content english mo da content pharang nomor ba let's say kan yo copyright tang ba wat nom ship teng ya le ban tho be da ki content ki ba pi pen mi hi mo tang ka ta hi lane describe lane pi da batai kat kum ka to ka content I mean kat kum ka to ka reels tane ka post ka ba pi le mo kata kumut ba kalaj kena ka copyright issue